Kublai parlok barwa sa sisian pat ngile syambiang pat phi. Bat ha kene ka video nan batai shapi shapang kini ki jaj marat ki ba menchua ki dan hang ne po perthai jangi bat menta ki la do jaj nang ne na po perthai jangi. Bat ya kini ki jaj marat latip kertang kelum kum kita ki marat dinosaur. Bat kat kum ka jing yo lum jing tim lingba ka jing le research cek startup nia ki lai thu bah awat kini ki marat menchua ki em shisha hang ne po perthai jangi. Bat ka jing entat cik startup ni ka bay day bagi senam ba kini ki marat ki em hang ne po perthai ki startup ni ki ang ba dakum no kini ki marat ki dan hang ne po perthai jangi haki ars pa sau pau million senam menchua ba chu ka bay day ba jing tu jaj pat kini ki marat ki startup ni ki la ang biang hi ba kini ki marat pa ki la do jaj na kumba nreu pau million senam menchua henrai ka bay day bat ka jing mi kini ki marat pat hang ne po perthai jangi ki startup nia ki klem simlala ban batai bat hadu menta meneru ki startup nia ki dang wajing tipsa halor ba kumno kini ki marat ki sedang ban mi hang ne hapo perthai jongi bat ha ka bai dai pat ba jing du cha kini ki marat ki startup nia ki le thu ba dai umau ubana hau la ne utau asteroid lon hab chanish po perthai haki millions nam menchua hi bat utau mau balahap la penplo ikni ka perthai bat kini ki marat dinosaur kila do jaj no baro nang ne na po perthai bat ha ka bai dai bat kini ki jaj marat lai thu ba kini ki jaj marat ki dan palat nyau spa jaj mana pedang kini nyau spa jaj ubah do tam udai une u jaj dinosaur ubla tep kertang kemu tau Argentinosaurus une jaj marat ula benjerang palat sispa lai phau phod mau dan ru ka jingkhia ka bahado sispa tan baru baredo tampat udai nak neka jaj theropods kini ki jaj marat kiret tang kumba live sau sentimeter maka jingkhia pat ki poi tang kumba sispa 10 gram bat ha ka bai dai pat maka jingklan laya thu ba hakndo la klan do T-rex kat ba po umpat la klan do mosasaurus kat ba sun benang pat la klan do kini ki jaj sim pterodons Teto mentapat nginya pai no sashaki video ki bala yo ring na kelang sudong cakap perthai bat ki bala sapriang ru ha ki social media bat khamtam ha po YouTube ha ka baki nong ring ki lakam baka jing yo ring chongki yo lese ken la bandai be kini ki marat ki bala do jaj ba yo lese ha do menta mene yo dang dan ki badang sakut hang ne ha po perthai jongi ha kan ka juk ba menta bat ki klampat do jaj tikna nang ne na po perthai jongi bar haswa bang nyepet ye kita ki video ki ba pher ki bala yo ring nakalang sudang cangka perthai nakalang cangka ka channel ka kerpat jam ya phi ki pai ba ngob ha like ya ka video bat subscribe ya ka channel la dap 4 subscribe hadu mentaru bat share ya ka video nang ba ki pai ba babun ki nyo jing tip syapang kini ki jaj marat ki ba la do jaj nang ne na po perthai jong kene ka wei ka video ka bala yo ring do ne wei breu bat ka bala sapriang ru hapo social media bat khamtam hapo YouTube lai i ya kene ka wei kan jasim ka balong thik kum kan jasim chang ka jok dinosaur bana ka liang jong ne breu ru ubala share ya kene ka video ulaang ko ki pai ba chang kene ka perthai sobha pelam ya kene ka video ha ka ba ma u la yo ring ya ka tik kan jasim hato ketika sim kala bandai ke sim jong ka jok menta lane kala bandai ke sim jong ki jok jong ki dinosaur bana ka liang jong ka video ha ka bai dai baka jing yo ring jaka jaka bu ne breu la yo ring la suba baka ne ka video la yo ring na po kari Belarus ka badan marjan bakari Russia tena kalian copi ki pai ba pisngo kumno halor kene ka video ka baningkong saya komen hapo jangan ne ka video te kene ka wei ka video pat kadai ka video ka bala sapriang na po ka dauba Afrika ba ya kene ka video la yo ring dau nang Amerika ubade utoris ka ba udang ni jingok kai yaki cloud tab yaki marat ki merang ki badan na po ka dauba Afrika para ka jing lai ring video jong u kinsan ulakum yo ring hai kinja plang kinja klau hapo ka dauba Afrika ye ni we kinja marat ibala shu mare kinsan na khamar jong u para ka jing bam yo ring ba jong u ula shu yo i ba
malumala ikin jajing thau ibalong ha idor jo dinosaur ilawan mi pau hakmat jong tei ubreu bo neu nong Amerika ulong tip shu lai dei imrat iba nakane ka joka bamentane naga joka bamendai henry ka jingkeli menta ka shu sabet hababon ki pai ba ki blai i ya kane ka video ka blasia do neu nong Amerika. Te kene gawe ka video pat kete ka video ka bla pelan daki diver la kita ki nangam duriau ki bana po kari Amerika bad ya kene ka video ru la yo ring dah kamera CCTV ka bla te hapo ka submarine ka jahat ngam jong kari Amerika hapo ka te ka duriau ba Pacific bad hakapor ba kini ki diver la kita ki nangam duriau ki dang Shanghai kat baka CCTV kamera jengki pat kapen mek bet kensan lawan mi uwe ujat dok ha ubah he ba bat kita ki diver ki nangam duri kem tip lau tu ujat dok ha lawan mi na jrang jakat ke samarin jengki ulak bendai udok ha ubah kan ka jok lene udok ha ubah ka jok ki dinosaur bat ya kan ero kini ki diver jagari Amerika kila shuang ba uteu jajing tau balai i yo lesi ulak bendai bi uta Mosasaurus ane uta umrat dinosaur uba baru ba klain utam bad yo lese ba hadu mentamanero yo udang ne lane yo dang dan ki badang sadu hang ne hapoka duriau cakane ka perthai ke jong ni sakane ka wega video ru ka blasa priang online bah menta bad khamtam hapo YouTube lai i bo ne we breu ba shang po kali ula ring video ik tigi merat bat kane ka video ru pilaban itu syai bakade ka video hagane ka jok ka pamenta henry hakis dam ki bala dapat ne ubreu bala syang hapo kata kali jong ula ring ya kane ka video balami kini ki jan merat ki baret ki bala jan ya serngem dor thek baki merat dinosaur boto merat uba jerang rendang henry uba rem ude uba hebha henry kini ki bala yaring mentapat ki dai ki baret banda kali yang june ubreu umlasngo thoshu ba kini ki merat kindai kita ki merat dinosaur lane ki merat ki ba menta henry ki balang pelaba bat ki ba MGE hapo ki kot ki sla lane hapo TV ru banda kali yang cunu breu tip show ya ka ka ba ula yo ring henry ula post be hapo social media ula pan ya ka jubab lagi pai ba bat menta ka jingwat bani ahlor ki merat ki bla yo ring kadang ya be syakman kene ka wake video ka bala ring daw ne way ubreu ubade unang Europe bala Subaru bu de unang Slovenia ne ubreu kat ba udang le juakai ya kper jong harangkat ke kamera kti jong ba umur ban khwai do apo kanan jong kensan le yasngo ya ka surjing sawai balang krak syakilan chate syakmat ka ba ulapan pai kamera hi bu ne ubreu unang mod bed bala se yola bendai ken jamrat ki bawan ban sawat ban wat bam kper jong henry ne ubreu hakajing bamyo ring bha kamera jong ula shi kensan ye jan merat ibalang jerngam badi bala mara estet na syaka mon syaka diang uni ubri umlamod dorshu henry ka badan bak pat kalang ba ula yo ring ya kane ka video ba undola poh ye ula check kamera jong bat hadin ula dap check ula ya kane ka video uli ni merat ibalang pelaba bar ula lang lingwa ba umla shu ban modor lai te ija jing thau ba ula yo ring apa kamera jung lese indai itai kerja dinosaur nane imran iba menta bada kali yang cunu breu ula ang bed ba itai indai wi kerja dinosaur ibadang ne adu menta meneru ba ibadang sumi pau kendet ha kane ka pertai ke jongi ka ba menta